khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u briew uba la kynnoh ba u shu wan buhai shnong be-aiñ ha Long Island kaba don ha New York jong ka ri US, u Marlon Rabanelis Pretzanzin, 20 snem ka rta, u la pynïap ïa la ka khun kynthei jong u kaba dang 2 snem ka rta tang namar ba ka ïam palat. Haba la bishar ïa u ha ka sngi Balang, une u briew u la phla ba u la pynïap ïa la ka khun namar ba um shym lah ban pynsngap ïa ka ba ka ïam palat. La ïathuh ba une u briew u la shim ïa ka bad thap ïa ka bunsien, kumjuh ruh u la kura ha ki bynta ka kpoh jong ka. Hadien kata u la buh ïa ka halor jingthiah bad u la khñiot da ki kti ha ka met jong ka bad u la pynïap ïa ka. La ïathuh ba ha kane ka por ba u la leh ïa kane ka kam runar, une u briew u don ha ïing tang bad arngut ki khun jong u, ba kynthup ïa ka khun kynthei ba u la pynïap bad u khun ba dang 14 bnai. Ka District Attorney jong ka Nassau County, ka Anne Donnelly, ka la ïathuh ba une u briew um lah shuh ban shah ïa ka jingïam ka khun jong u. Hadien ba u la pynïap da kaba shyrkhei ïa ka khun jong u, u la leit rah ïa ka met jong ka sha ïing jong uwei u paramarjan uba la phone ïa ka 911 bad pynkit ïa ka sha hospital, ha kaba la pynbna ba ka la khlad noh. La ong ba nyngkong une u briew u la ïathuh ha ki pulit ba ka khun jong u ka khlad naba ka hap nalor jingthiah sha madan ha ka por ba u dang ïohthiah. Khatduh ki pulit ki la buh ïa ki sakhi bad ki la lah ban pynlong ïa u kpa ban phla ïa baroh kiba u la leh. Ka DA ka la ïathuh ba katkum ka kaiphod la lap ba ka khyllung ka don ki dak mong na ka khlieh bad la kdiah ki shyieng ha ka met jong ka. Katba u khun ba dang 14 bnai uba don lang ha ïing ha ka por ba u kpa u la pynïap ïa ka khun kynthei, um shym don kano kano ka jingmynsaw bad mynta u la don bad ka kmie, la ong ka District Attorney ka Donnelly. U Rabanelis Pretzanzin u dei na Guatemala, hynrei u la shu wan buhai shnong be-aiñ ha Nassau, hynrei ki heh ka Nassau kim kwah ban beh ïa u, ka la ong. U wan sah be-aiñ ha kane ka ri, hynrei yn set ïa u hangne ha Nassau County bad yn pynngat ïa u ha ki kyndon aiñ kiba tyngeh, la ong ka Donnelly. Ka la kam ba ha kaba kut ka shong ha ka sorkar pdeng, la une u runar un shah beh ne em shuwa ba un shah rai ha ka ïing bishar, hynrei ka Donnelly ka la ong ba ka ophis jong ka kan ïatreilang bad ka sorkar halor kane ka mukotduma bad ki don ka jingthmu ban pyrshang ban pynrem ïa u ha katei hi ka ri.